Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briu nyotar. Gile no Hamas ki badan haka than Rafa hapo kan nong ba Gaza ka banta ka balasya kurup haka Israel kila penta ba kinam IT no sya ka Israel ya kate ka banta ba kila jubat baro sikata laong ka kenhon le no jong kate ka kenhon haka sni ublay da ka bakentu ya kinong penyesuk ban wat ya kalat ban penbet ya ka jing ka babu jing ma ya ka jing sange thama ka balange da ki benai kitlang khubor ki bayajan bat ki jing persyang ban penyesuk kila ya thu haka lat pathai khubor bakatei ka kenhon jong ka Hamas kila ban pendam wat no kum ka jing siu kaliang ya ka jing yat seki wei pat ki jaka hapo ka jing perwa ka balat themu ban wan ra no ya ka jing ya bet bat ban wan ra no ya ka jing esuk inang penyesuk jong ka Egypt kila terwa bakum ka jing siu kaliang ya ka jing yat lenti ka basuk kispai ka Hamas ki badan ki badang ban hapo ka Rafa kin IT ya ki tiar ya le jong ki sha Egypt kani ka jing penbana haka singi ublay naka El Qassam Brigades kala bu jingkit khli ke Israel ban yale persya ikinong yale kai kiba kala ong bakidang yada yaladi unong shun udai ban tip ba ka jingmut ban pendem bat IT yaladi kamdon haka dictionary jongki Al Qassam Brigades long ka tege kenhun unong ikmat bakartang jongka US u Steve Witkoff ulong bakate ka jingtmu ban ya soy na kabanta kumba ars pangut kinong yale kan long ka jing tenju ya korkom trekam ka ba khamya ban penduk tiar ya kispai Hamas hakaleng ka Gaza ki brigade Al Qassam kim shim la kren be halor ka jing ya kren ka barang ya chakmat halor kinong yale harafa henrei ki penta ba ka jing kala ban kata ka jing sange thma nadu ba ka jing sange thma balapan long da ka US kala trekam ha Gaza haka spauter jong risau ka than Rafa kala long ka jaka balajia amduna ya ka arsen ka jing thombor ya ki sipai Israel ya ka ba ka Israel kala kanno ba ka dai ka Hamas ka ba ka Hamas pat kala kentat bat ong bakam shim dan kti ni dan jing tip ai halo ka jing le jong kiti ki ken hon jong ka ki badan haka te ka than namar katkum ka jing tip ba jing shim ra jong ka Hamas klab tha e baro ki dukhat jong ka bakin ko ngo e ka jing penyat ba jing betha jong ka ban sange no ya ka jing ya kan at badan priang ya ka jing terwas sange ya siat baralam khamat da ka US karafa ka de ka benta jong ka thma ka bashar khaitam nadu balas dang ka jing sange thma hakaba laingut ki sipai Israel kila sya penyap ka bala penlong ya ka Israel ban pensitam ben ka bala penyap da ki phongut ki nang Palestine hakate ka jing ya kan at ka bala mi biang hadin ka jing sange thma hakaba kertang ka Al Qassam Brigades kalaong pakan IT ya ka met jong usipai Israel Uhadar Golden Hagaza hakasngi ublay hakapor arbajien of haisngi nadu balasange esiat ka Hamas kala IT ya ka medyap jongki arpulangut napreng jongki arpuprangut kinong syarabor ka Hamas kala ong baka jing penjat Hagaza kala penlong ya ka ban shem jing ban wat iki medyap jongki tu kinong Israel borok ki basakut hakakti jongka borok sikatahan rei nakaliang jongki Israel kala kena baka Hamas kala lek khanang yakini borok bat kala syui ben yaki brew jongka ka Israel kala pen phai biang no sya Gaza ki medyap jong ki lais pangut kinong Palestine ki badan hakakti jongka nadu haswa jongka thma bar hadu balayat ka thma baro sikata ki bor penyat ka kot ka khia jong ka te ka than ki lai tho akasngi ublai ba wei brew ulaklan yap haka jingle hiar thma jong ka Israel ha bani suhaila ka badan sya ka phangmi ngi jong ka nong ba Khan Yunis ka badan sya ka phang shathi namar laom baka Hamas kala rakbor ya arspa san phuwei ngut ki brew na Israel haka por ka jingle hiat thma jong kaya ke Israel haka nyotri jong risau bat ka balawan ra ru ya ka jingyap jong palat 6000 arspa ngut kinong Israel haka te ka por kumju rupat laong baka jingle hiat thma bat ka kaput jong ka Israel ya ka Gaza hadin kani kalawan ra ka jingyap jong palat 1000 khanda hajar ngut kinong Palestine katkum ka jingbu jingkhain jong ka tanat ka kot ka khia jong ka Gaza